Habakran bat kilat thai kebor hadin kejelang chief organizer jong parti ubah samlin malngyang ubadeiru menteri ke sorkar cerlah ulong bahaswa bakin thai ka UPF kila kenjo badon kam ka alliance men pynkhlaiñ shuh yak sorkar MDA handai nomor ba ka jingdon jong parti hak regional democratic alliance ringkat ba UDP kadeiru ka benta keju ke jingmut men pynkhlaiñ men skam yak MDA kumta kila rai bet ban ne bet bat ka RDA kai kaba nakalyang ka UPF iswa baken ya ni ka jing form joki ka alliance te kila approach Shaniah, but kila phone kerpang yaru, kila phone ya sekretari jong parti jungi baderu MDA, nanti na pomo kerwan, te kila ongi don kampanye kendo, te sen kendo orang ini kendo lang, te hakaba arte ngalit na tamanga, te kay kajing kendo kolong kiong bangi don kam ikan alliance, but kajing form ini alliance kolong pynkhlaiñ ka sorkar MDA, dan ringa ngaso bandong kajing pynkhlaiñ kawan hi kajuk ke nongrim ladang idon hak RDA ru pynkhlaiñ hi ya ka MDA tengah nyilek chigini ru pynkhlaiñ hi ya ka MDA tengah so kajuk ke jing mot ngasngo ba ngam sui ya ka jing khot ke jong ki ban ngam kon tai ru ya ka ba ki le ba ba ten rei ngang su ong kajuk ke jing pul pas kamera sukar MDA tengah so dei ban ne su hak RDA ke mar ngi la adab dam lupa ka pripun alliance kumno mentang cumi no ka alliance bala adab lupa menculit ya ka kajuk ke nongrim te kumta ngia sa bet ka RDA te kawi ka jing tmu hi kalong ba kumno hinak pynkhlaiñ shuh ban penne ni sorkar kanang ba ngin la ba ki ba ka i ba ka ni ka sorkar ka ba don kan ne do sansdam ba ka i ki kam kat no kala ban Trei ba do ba ta pon so bisare kam Habakran pat Halor ka Shuki Lamphang jong ka yeng dalba thawain ka jala ba samlin ulong ba klapha ka khubor ka ba shai kadar shaka MDA ba kum ka RDA ki sngo ban ong ba ka Shuki ka dei jong ka alliance hawat ka ke isu ka ba don hakmat kan ka sorkar jong ni teng kirami ke jingkran ni kot kubor bat ki media ten ring ni pha bet ya kata ka kubor ka balong sai kada shaka sorkar MDA ba yang nakale ka jong ni ka RDA ni sngo ban ong la kumno ka ni ka kam speakeri kadi sa kapanta jong ka RDA te wat la kata ro nginnem claim mangi tang ka RDA inyara ai ni ka mat hak khamat ke MDA khnang kan long ka basai kan long try no kan dei ke isu jong ka MDA ladang ibu yanu no ban long speaker lai thuru ba ka CEC ka la kran ru Halor ka election system samai hasela kat kum kuji thu jong president ka parti ba ki pangnyang ya ka tek banta la IT ki armut ki amli ka taw ba samlen malngyang ba renik tongkhar ban kan hak RDA lai thuru ba ki we pat ki kan ki kan thop ma bai de ba ka jing pynkhlaiñ ka parti la ka long ki district ba kum juru haki constituency kum ka parti ngi don ka jing sukhya ka ba khrawar mar balei bala kum ka parti ngim don ki candidate ru mo ban penyeng ki soong ka parti jungi te mo wi mat don candidate ndai bangi perkhat khya pat ya ka jinglong chungi pat ka RDA mo te ngi masti kum ka parti ngi IT ya ka kam ha iba samlin balong minister ru iba renik long secretary parti long MDA ru bangin take op ni ka mardor bat ka RDA kum ka parti pat imlak pada ban kier mo ya kani ka RDA ka bangi Trei lang adu menta ten rei kum ka parti hisha ni kwa kain ban pynkhlaiñ ka parti la ngi job ban ngi rem bangin don bet ke jingile khnang bangin sedang ban pen ka pocket jong ka parti hamani ka jaka ina mar ba ka RDA ngi long ko wei ngi burom ya ka RDA bat bangi kwa kumta ba ngi ken lang pen bet lang ngi kani ta ka ba sha gadar bat ka RDA